Kohan men ko para how try Jesus Christ menta kasngi ingarakhe ya kasngi buram jong kaying kasam bakhoj u Jesus Kamaria ba u Joseph kaying bakhoj Nasrat ka ba ngi khot it habangi pusan ya kana kasngi kraw kendiat ngin pej ya kilong ying long sam jongi ha kane keperthai kamtame hakine kisngi kajuk ke bamenta larangi pej ya kilong ying long sam jongi menta ngitip ba kalong ke ba hadu kata yang mo life is really challenging ya kilong kepa kilong kemi namar ngitip kat kum kaperthai ke bamenta ban yalong kita ki bai ban yalong kita ki bayane banlong kita ki bakhoj banlong kita ki ba yadon kata ka jingelong ka wei ha ka jing ha ka jing trelang kalong ka be shisha namar kaperthai hi kaya da komwei kaperthai hi ka ba kring ka ba khat ka ba yalam bakla yangi dai mata kadau habangi pe ya kilong ying long sam jingi menta sisen perkhat kalong ka be do kata ban im kata ka jing im khoj jingem soti kum kaying kasem dei namar kadai kaperthai ka jungi ka bamanta ka jing kring ka jongka sagi kamsneu ka jing khot ka jongka ka jing penjali panjaum ya ka jing em badi ka danut ka jing mut ka jing perkhat ya ki kam gi jungi bon ki long ying long sem jungi ki pat ki pra ki hapno ha kata ka jingi apan lai sans ing ka bangi ong lane divorce ka bing ong aktin nong wei den mata kadau ko hanmen ko para hakane kasngi kaying kasem bakhoj jong Jisu Kamaria baru Joseph ka khot ka wering api bangin but ya kanuksa jongki bangin but bangin bangin yajro hakata kalenti ka ba kaying kasem bakhoj anasaret kala bat kala yaj sisin keli nation perkhat ngila banong kamut ayu kaying lane kaying kasem ngitip ba kaying kadai ka jaka song ka jungi hanre kaying kasem pat kadai ka jing ka ba penlong ya kaying kasem dai ukpa ka kimi ki khon ki ti bat baro ki member lane ki khot jong ka to kaying ki penlong ya kaying kasem keli halade bat puson halade kane ka we ge jing keli komud ayu kaying kasem kebajanai ne kebabit kebabiang kamud ayu pekatheu ayu kata kaying kasem kebajanai ngipej ya kaying kasem jong Jisu Maria bar Joseph ngiyi ba kadai kaying kasem kebadap kebabiang pat kebajanai perfect family kebangi khot lada perkhat mangi sisin perkhat kum gibriu kaying kasem kebabiang ne kebajanai yole se ngila benong kaying kebahe kebalchna da gedau bilat kebaying armala ne laimala kebala tap najrong da tiles habar ru tiles hamadan ru da tiles habang yi kum keto kaying ngiong ma kaying kebadap kebabiang kaying kebajanai yole se sisin perkhat ngi perkhat kane kadai kaying keba janai yole seng yong ba o kane kaying kasem keba ikhoj nabar ngi ba kimdon jing kimdon jing pang kimdon jing shitom shu o yole seng yong sajisin kalong kaying keba janai yole se kaying kasem kebomdon kata kajing sir bomdon kata kajing ma bom kibadab babiang hakaliang kapisa katengka lane kimdon jing hakaliang ka yo kakot yole sing yong kato kaying kasem kalong kabajanai hanrei ko hanmen ko para ngaong hakmat jungpi kato kaying kasem kabadan kaying kaba armala ne laimala ne kaying jungki latap da tiles ne habar da tiles ne kamadan da tiles kato kaying kasem kabamdan jingpang jeng sitom kato kaying kasem kabadap kababiang hakil yang baro kimlong kita kaying kibajanai ngipej daki khmat ki jungi kum gibriu ngin soong ba kalong kaying kasem kabadap kababiang kalong kabajanai
Henry ko Henman ko para kan mau dalele kum kito ke long ying ngim la ban khod ki ying ki bajanai dein mata kadau ngaong yipi ka ying ka sem ka bajanai ka dei balong hadin kanuksa jong ka ying ka sem jong Jisu kamaria bat u Joseph ka ying bakhoj Nazaret sa jisin ka bang khod i den mata kadau nga ko ban IAP katro ka ne ki mat puson ban kumno ki ying kisem jungiru ki dei ban long kum ka ying kisem jong Jisu kamaria bat Joseph nungkong na sabe ka ying kisem jungi ni dei bandon kata ka jingshania iwei highway pe je ki ying kisem jungi menta hato don sisha kata ka jingshania iwei Habang ipej ya ki kimi ki pa ki jungi khamtame ya ki ying kisam ki badang shu long thamai ha kine kisngi ngiyo i ba kine kane ka jingshania mar kaliang kaladuna palat ka jingduna jong kane ka jingshania mar kaliang kawanra ya ka jingpa jingpra ya ki ying kisam kawanra ya ki jingklumar jong ka ying kisam tang namar bangim don ka jingshania aiwei habang yo i ulok ne kalok yat la ka jong kalenti yat literature office la don ka jing atatin habadon ka jing atatin habam don ka jing shania wanno ka jing yakan at habadon ka jing yakan at la don no kata ka jing bom suk hakaying kasem bat kata ka jing bom yasuk silok ne sitenga ne syukurem ne sing sisem kawan ra ya ka jing yalat ne ka jing ya pa ya ka ying kasem Wei ba kanega jing yashania mar kaliang kamdon su klempep kaying kasem jungi kamdon su hakataka jingya long ko wei den mata kadau kaying kasem ba khoja Nazaret ka khot ka were ngai pi bangin don kataka jing senia ngala banong hakmat jung pi kumno u Joseph udon ka jing senia hakamaria habakamaria lalap bayakala pun haswa bagin yasong u Joseph u klem don jing atatin hakamaria u klem ong ba uneu khon jong phau dei na wei u don kata ka jing shania hakamaria ba uneu khon u ba kapon uneu khon ba ka kha dei na ublei om dei ba u Joseph udon ka jing shania tang hakamaria hanrei u shania ru ya kaktin ka ba utrai ula kren hu Den mata kadau ki ying kisem jungi ladang idon kum kane ka jung shania jong u Joseph kum bau shania hau blei bad hakamaria ki ying kisem jungi kin jin dalalong ki bajanai ladang ikwa bagi ying kisem jungi ki long ki bajanai ko hanmen ko para ngi dei bandon kane ka jung shania ka bau Joseph udon hakamaria bad ha utrai token nungkong na sabe baro mangi ki kimi ki pa Mapi ki kun samla ki ban sathau la ne ba pin sapan long ya ki ying sem jung pi nang ne shakmat prakhat bat puson bah ngi dei bandon kan ne ga jing shania mar kaliang klem ga jing shania mar kaliang ka ying ka sem jungi kan sapolom ei kan sapat sapra kan saduno ya kita ke jingi ei ki jong blei ya kita ke jing kurku ki bau blei la kolar hangi kan ne ka dei ka baneng kong ka ba arpat ngidei ban ya bar hak ya kekular kaba ngilayak klei mapi ki kimi gikpa ken mau kasni kaba pisim ya kasakramen jong ka jingentu kurim pi kular om dei tang hauling do amarwei Henry hakmat kaduan kedupat piwan kular ya ki kular jong pi baru arngut hakmat utrai hidalade hakmat utrai hakmat kaduan hakmat ki babun ki balang hakmat ki baying hasem Ken mau haba pilai kular pide ban bad hok ya kular ga jung pi kanangut kilong ying long sem jungi kanangut ulong kpa kanangut kilong kmi jungi hakane kasngi hakane gejuk babad hok ya kular ngat harai ba nakasispa sanporu omdon syu kata ka jung bad hok ya kular ngi kular hakmat kaduan Henry habangi mino nakmat kaduan habangi lej ngile da komwei bangim bad ya kekular dei na mata kadang yo i bagi long ying lo sem jung ki pait ki pra
Bang kilong kemi kilong kapa jungi kim la su ban bad ya kular ke jungki de namatar kadau ki ngob no ha ka pop klim de namar bangim la su ban bad ya kata kular kawan ra kajingya paja pra kamtame kajingya plaj sans ing ka bang yong aktin kasi jungi kohan men ko para sajisin kaying kasem jong Joseph bat Kamaria Joseph bat Kamaria hai dalade ki khot ki wer ya phi kilong kmi kilong pa bat kumjure phi ki samla ki ban sa penlong ya kaying kasem jung phi ha kisngi ki ban sabut ha kalawe jung phi ba phin bat hok ya kular ke ba phi la kular kun mau ha ba phi kular kam dei ka jing kular kai han rei phi kular daga ketin ke bau terahi dalade wa phi Pikular da kata ka jingkular ke bau terahi dalam dewa ayapi. Kamdei ke bab kami tang na kasur ke jungpi na kasentur ke jungpi anrai kabami nadu ke danut ke jungpi. Kabami nadu ke danut ke jungpi. Ke kular ke bab hilabu hakmat kaduan ke depat om lakban penlait. Om lakban weng no na ke jing em jungpi. Kular ya kane. Bad pedeban bad ya kane ke kular ke bab pilakhlei ki kimi ki pa bad kumjuru pi ki kon samla. Nang dapat ngidang la ban ai sibon teli ki point ban puson kumno ki long ying long sam chungi ki dei ban long kum ka ying ka sam jong jisu ngila banong ka jing yamap mar kiliang ka long ka badan kam hadin jong ka jing syani amar kaliang hadin ka jing bad hok ya ka kular jing yamap mar kiliang ka dei bandan ngimla ban lai naki jingduna baharukam kumu breu kum ka breu ngidon ke jingduna ngidon taki laki let ki jungi yole si haki jing mod jing perkat bad yole si haki kom kren jungi bad yole si kum juru daki kam ki bangile ngimla ban light na ki jing duna ngimla ban light na ki daki jing bakla jungi Henry ngidei bandon kata ka jing kloy ban yamap markaliang haswa bangin yo kata ka jing yamap markaliang ngidei ban pendem yala de khmat iwe ban pendam ne ban penjam kamot ngadai ban pediang ya kada gejing bakla ka junga ban habang pediang ya gejing bakla ka junga kadai ban penlong ya ban lej hakmat ulok ne ka lok junga map ngalale bakla map yang ngalayaj bakla ya kular ka junga hato don na em na pedeng jung pi kilong kimi kilong pa ki bayos ngeu ya kana kasur ki badang don kata ka jingkloi bandong ngala bakla bat ngat lecak mat ulok junga ne ka lok junga map ya ki jing duna junga haba pios ngeu bau lok jung pi ne ka lok jung pi ki wan khmat jung pi da kata ka jing khoslai ne ka jing pediang ya la ka jong jing duna haba ki ong map ya nga pi kloin em ban ong nga map ya pi ladang gidon kata ka jing pediang ya jing duna ba ladang ilong kita ki breu ki ba kloi ban map mar keliang ko han men ko para ki ying ki sam jungi kin salong ki ba janai kumba kaying kasam nasarat kalong kebajanai nang dapat kohan men ko para ngidei bandon kata ka jing ya kersyan mar kaliang hato ulok udon na em kata ka mansim kersyan ya la kalok hato kalok kadon em ban kersyan ya lau jong ulok kamtame hakipor badan gejing gejing jenjar hato kalok kadon em ka jing snutho ba ulok jong kau turesitam upendap penbiang ya kaying kasam hato ngakloy ne ban yeng hasanda jungu ban kersyan yu yole si kum ka kan thai phim la ban trei han re pidon pikloy ne ban yeng hasanda ulok jong pi ngan kersyan ye pi gilong ying long sam jing menta hang ne khasi ne chano ro kum ju mi yo i ba kane ka jing kersyan mar kaliang kaladuna habang imdon kata ka jing yeshan mar kaliang kaying ka sam jungi ko han men ko parakan mau kan sakelon dain mata kadau ngidon kam kane ka jing yak kersyan mar kaliang ka jing yak kersyan mar kaliang ke bamod pin pediang ya ka jing yo ka jungu dau yo stengka na tengka ne sispa pediang ya kata ka jing yo jungu bat pihak ban pendapan biang ban karla kadiai da kita ke jing don ne ke jing yo jungu kane ka kata ka jing kersyan ke ba ngidei bandon haki jing kisem ke jungi kohan men ko para nang dapat kiying kisam gejungi kum silok kum sikurem kum situngah pidai bandon ketaka mon
ban ong hooj ngi kloi ban le ya ka e ka bau blei uptha ya pi ban le ya kamon jong blei kumba u Joseph u le ya kamon ka bau blei u lap tha yu ula ong ba shim ya kamaria kum ka tanga jong me u shim ya kamaria habo sachi sino trai ong shim ya kamaria bat ya kunlung Jisu lech pet chari Egypt u le Israel u le Nazaret u le ya ka e ka bau trai ulong ka bamot u Joseph bat kamaria bat kayin kesem Nazaret hibarakawe ka khot kaweri ya phi kikimi kikpa ya phi kilonging barakai ban le ya kamon jong ublei le ya kamon jong blei ha ka jing em jong phi bat wat ya kamon ka jong blei ka e ka bau blei ukwa ya phi kikimi kikpa ban le ya kata lada phi le ya kamon ka jong blei lada phi pendep ya kamon ka bau blei ukwa ya phi ban le klempep kayin kasem jong phi kan salong ka bajanai Kohan men ko para kumbang itip ngidon kam kine kilai teli hakajing em gajungi kajing e joblei hakine kilai teli kajing e jonga bat jung phi joblei kide balong hakine kilai teli kabaneng kong ngidei bandon hasanda jongblei ngidei bandon hasanda jongblei lengba gajing duai jungi lengba gajing duai jungi lengba gajing atrelang jungi hayeng asem lengba ke jungi e jungi haying hasem don hasanda jongblei kabar pat ngidei ban ya don hasanda markeliang ukpa pat kakimi padukpa kikimi kikpa balaki jong kikhun kikti hasanda jong kikimi kikpa ngimdei ban yai laj iwei nai wei ngidei ban yeng teli kawei don hasanda iwei highway pat nang dapat kajing don senda jungi badu blei kajing don senda jungi iwe pa iwe kum kaying kasem kum sidekhat jung kaying kasem kahap pan long ru yangi bangi don senda bad ki para breu jungi bad ki para marjan ke jungi ladangi don kene kajing don sen hasenda jung blei bad ki bahaying hasem jungi bad kum juru bad ki wei klempep ko hanmen ko para ngalaban ong ba ki ying kesem jungi baro kin salong kita ki ying kiba khoj kum kaying kasem Nazaret kaying jong Jisu kaying kasem jong kamaria badu Joseph kohan men ko para hagan kasngi kine kidei kimat ki pusan kiba ngakwa ayapi ba pin shem bat pin persang ban le hakaying kasem jong pi ho yole se habangi persang ban im yakine ne ban le yakine ngimla ban pendap hok yaki ngimla ban le yaki sispa na ka sispa hanrei ngidei bandon kata ka jing persang nadu gadanut Omdai ke jingle arsa ban rei ngidei ban persang ban im yakinegi kinuksa ke ba kaying kasam jong Jisu jong kamaria bat Joseph ki khot yangi kohan men ko para sipor token ngin kemet ya lagi jong ki kasam bat ha ka ju kapor ngin IT ya lagi jong ki kasam ha kaying kasam bokoj Nazaret kabrep ki kmat jong pe duai bat IT ya lade kumukpa kum gakmi kum kikhun kikti bat khamtam bat kum juru kisamla ki ban satay ya kaying kasem ga jungpi hakisngi ki ban sawan hakalawe ga jungpi pede ban im pede ban bot ya kine nuksa ka ba kaying kasem Nazaret bakhoj kalapan i and your Jesus Christ